Lada u Bah Ardent u lah ban pynshisha ba nga bamsap, ngan sangeh noh ka jinglong MLA. Ym dei tang u Bah Ardent uba kynnoh ba ka MDA ka bamsap, wat u Amit Shah ruh u la kynnoh, hynrei u Amit Shah kim nud ong ei ei. Ki leh bym ïohsngew hana. Ba ki tieng ba ki lah ban leh ei ei, hynrei ïa ngi namar ki tip ba ngi don tang saw ngut ngi leh ïa u. Nga te ngam kwah ong ei ei, hynrei nga shu ong tang ïa u paidbah. Paidbah, ai lad ïa ngi ba ngin synshar ïa ka jylla Meghalaya, sa peit kumno ngin sei madan lut ïa ki kam bamsap baroh kiba la pynlong ïa ka ri ka jong ngi ba kan duk bad kin wanrah ïa kane ka jingim kaba lynga kaba pisa ha ki longïing ki longsem. Ngin ym map. Ngin ym map, ngin kylli lut ïa ka spah kaba phi la lute. Em, phin ym lah ban pynduk ïa ka ri. Namar kata ki sngewthuh, o ki da ong wat nym jied te ïa uto u VPP, namar hapoh Parliament ki la bakla sa ka rukom kren ruh. Hana ba kita ki VPP kin mih man la ka sngi na Parliament. Haba ngin phah te ngin wei mih nano kita ki VPP hapoh Parliament. La tieng palat u VPP, ki la pynmih shibun ngut syndon ki MP. O kan long ka jingkyrkhu shisha ngin sa ïoh shibun man ki MP ha ki por ki ban wan. Hana ba uta u VPP katba kren hapoh Parliament un sa mih jyndat noh. Kim sngewthuh tang ïa ka phang ruh. Lada ki ong ba ki dei ki nongïalam, kim pat lah ban sngewthuh tang ïa ka phang kaba ngi kren. O ka bha ba phi sangeh noh ka ïalam ïa u paidbah, na ïalam matlah ïa u paidbah, ïoh ïa poi pynban sha thliew sha riat. Ngi ngim dei ba ngi pyrshah ïa ka ktien Hindi, hynrei ngi pyrshah ïa ka jingpyndonkam ïa ka ktien Hindi ha Assembly kabym dei katkum ka rule, katkum ka kyndon pynïaid Assembly hapoh Meghalaya Legislative Assembly. Ngi ngim lah ban shu leit kren mon hapoh Assembly. Ngi hap ban ïaid katkum kata ka rule book kaba ngi ong ka Rules of Procedure and Conduct of Business. Rules and Procedure and Conduct of Business. Ko ki paidbah, ka don ka Rules of Procedure, ka kyndon jong ka jingpynïaid dorbar. Namar kata lada phi i bun sien haba ngi kren hapoh Assembly ngi sei da ki kot saw. Ban ong ka rule kaba kumta kumta, ka ong kumta kumta, balei phi leh kumta kumta. Ngim lah ban shu kren. Ka rule hangto kaba 28 ka kren shai bym lah ban pyndonkam da ka ktien Hindi. Balei ki pynkheiñ aiñ? Hynrei kine ki kwah ban pynthame ïa u paidbah. Donbok ba i Madu Prestone im i khlem synshar ïa ka jylla naduh snem 72. Lada in jin la synshar i Madu Prestone naduh snem 72, kata ngi la hap ïakren Hindi lut ma ngi baroh hangne. Bad donbok ruh ba ka mih ka Voice of the People Party kaba ym ai lad hi ruh ba phin pynbor ïa ngi ba ngin kren Hindi ha kane ka jylla ka jong ngi. Ban nang kren ki jait ktien kam lei lei, ban ïa phaluh Hindi, ban ïa phaluh phareng, lah ban kren Japan, lah ban kren China, ym lei lei. Tang ba ka thoh ka tar te em, ngin ym shah ba phin pynbor. Namar kata ko ki paidbah ba ïeit, ngi ïawer ïa phi ha kane ka por. Ïa ngin ïa ïaid ryngkat bad ngi ka Voice of the People Party. Nga shu kwah ruh ban pynkynmaw, nga shu kwah ruh ban pynkynmaw ïa phi kiba don ha kane ka por. Ngi kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ngi tip shai ba ngim lah ban im sah ha kane ka sla pyrthei. Nga tip ba ngan ym lah ban im sah. Ha kawei ka sngi ngan hap ban ïap. Lano ngan ïap ngam tip. La ngan ïoh lad ban im tymmen ngam tip. Tangba nga tip beit ba ngan ïap ha kawei ka sngi. Te shuwa ba ngan leit na kane ka pyrthei, shuwa ba ngan khlad na kane ka pyrthei, ka long ka jingkwah ka jong nga, ka long ka jingangnud ka jong nga, ba lada ka long ka mon ka jong U Blei, nga kwah ban ïohi ba ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi ka long kaba ïatylli bad kaba khlaiñ, ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Nga kwah ban ïohi ka jingïatylli bad ka jingkhlaiñ jong ka jaitbynriew. Nga kwah ban ïohi ba ka ri ka riewspah bad ka shngaiñ. Kumba ka long mynta kam don ka jingshngaiñ. Peit pule kot khubor man la ka sngi phi i ka jingjah briew. Lap met ïap shane, lap met ïap shatai. Ka don ka jingsyier ka long briew man briew. Ko ki paidbah, balei kane ka wan? Namar ka jingtlot jong ka synshar ka khadar. Namar ka jingbym don jong ka synshar ka khadar kaba khuid. Te kane ka por kaba mynta nga sngew ban ai khublei ïa phi ki paidbah sa shisien pat. Ngin hap ban leit pat sha kawei ka jingïalang shathie shapoh Dawki. Te kane ka por kaba mynta to ngin ïeng lang bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ba ngin pyrta eh daw, pyrta eh bok ïa ka shap jong ka party. Ai ba kane ka shap jong ka party kan da don ha ka jingmut jingpyrkhat. Kham tur shane shakhmat khnang ba kitai kin ïoh ïa wan lang shane. Ngin ïeng ryntih sha kane ka liang. Khnang kitai kiba shong shatai kin ïa wan lang shane. kiba don kham sha jngai ruh ale lang shane. Ngin ïa don bynta ha kane ka thma pyrshah ïa ka pansap. Ngin ïa don bynta lang ha kane ka thma pyrshah ïa ka jingduk. Ngin ïa don bynta lang ha kane ka thma pyrshah ïa ka jingleh shiliang khmat. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, nga ngeit kitei kiban hiar shapoh ka la eh namar ba ka khapngiah, ka jaka ka lah ban khapngiah. Hynrei nangto phi lah ban ïarap ti lang, nangto phi lah ban ïa pyrta lang ha kane ka por ban pyni ba ngim dei tang ki nongpeit kai ïa kane ka thma, hynrei ngin ïa don bynta lang ha kane ka thma pyrshah ïa ka bamsap, ha kane ka thma pyrshah ïa ka jingduk, bad ha kane ka thma pyrshah ïa ka jingleh shiliang khmat. Bad ngin pynskhem ruh ïa la ka jingmut ka jingpyrkhat, ngin da kynmaw jngoh ïa ka 19 tarik, da peit bha ïa ka tarik ïoh bakla pynban. Da peit bha ïa ka tarik ïoh bakla, 19 tarik. Phin ïa mih na la ki sem ban leit thep vote. Bad kumjuh ruh wat nym ailad ba mano mano ban pyndonkam ïa kata ka hok ka iktiar kaba phi la ïoh ba la pynkup da ka riti synshar. Ngi na ka party ngin ym ailad ïa kita ki jingleh jubor da lei lei ruh em. Nangta kumjuh ngin ïa ap pat ïa ka 4 tarik ba ngin ïa shad jingkyrmen kum ka jaitbynriew. Namar ba kata ka jingkyrmen kan sdang ban wan naduh kane ka kynti kaba mynta ha kane lyngba kane ka election MP. Wan ka MDC election ngim tip u Prah un synshar hapoh JHADC, u Prah un synshar hapoh KHADC. Wan ka election MLA u Prah un synshar hapoh assembly. Hangta keiñ ngan ong ïa phi, phin sa ïohi ïa kiei kiei ki sngi kiba bha bad ki sngi kiba don ïa ka jingkyrmen. Bad nga kwah ban ong ïa kito ba kiba kyrshan ïa ka Voice of the People Party, kiba kyrshan ïa ka Voice of the People Party kin ym babe lei lei da lei lei ruh em. Hynrei ngan ong kin bynnud balei ba kane ka seng ka la mih dier por, ka la dei ban mih kham kloi mynshuwa, khnang ba kane ka jingduhnong kan ym long kaba khraw katne katne ïa u paidbah. Hynrei kam lei lei, kaei kaei baroh ka long ka jingpynïaid ka jong U Blei. Ngi sngew tang ban shu ainguh beit ïa U Blei uba la ïalam lynti ïa ka jaitbynriew sa shisien pat ba ngin ïohi ïa kita i pniah ding ba ngin sdang ban tbeh jingshai ha kane ka ri kaba ïeit ïa ka jingim. Ngin ïa pyrta lang ha kane ka por bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Khublei shibun ïa i.